Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kesni, belawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ki Arngut ki Shipara kata kasamla Jennifer Karngi, bat kasamla Wanda Karngi. Ki bade ki khon jong ba Omiroy warba, bat kakong Elisha Karngi. Ki basyang basa hakasnong Ïewpomtiah, kabadan hakathai Nongrwai. Kabaha bapo kahima khairem nadu ba kidang khna hadu kini kisngi ba kila kenjo Jakarta ke jinglong samla kila pelajing mot ban tang ha kabarwai ye ki jingrwai niam hak ma chumme wat ino yagi hangi try sa shi sin pen kya kari kasi Mynsiem bakut ni Trai Ablay madun war sakat moment tenjo Pelano jing sya temra Tulong kamun jong me Asma kari kilong jong me Trai sa shi sin pen kya kari kasi Ngade I Jennifer Karngi but nga strong asa apo Ïewpomtiah Nongrwai But ngade I Wanda Ishisha Karngi ngaru nga syong asa ha Nongrwai Ïewpomtiah naman gidi Shipara ngila stang manrai nadu bang ngidang red ma nadu ba ngidang red te ipa jangi iju yalam yangi ban bandit ruai ken kum to ha yang mani ni stang ni mani hi ban ngiju ruai nadu dang red hi ha yang mani te ha school ruhi porba ngadang kelas kan no kelasnya ngadang lais nam ini sans nam trangi lais dang ruai hi mani ngiju ruai jong iba SF belum ngap ngide prashanong te ngi thu be hi iju thau jong ruai te taran kam jong ruai ngiju le ching jong I tahi chia ruai tu god no kloi ni da get pocket rian ya pi kum no gin ong tang ki ong la dan yi ki ba mat ha me ya ka klam ka prathe em wat kuslai pai ki kmat sha uble ha kam rasumar la pisa marwe China ki para na ipa ime hasanda jumpi tote udon uble ki umat ki tur hagleng kari Yai don ringka ban kushan ya pi em wadia ublay on pen kya ya pi ki long yim ba ma ha ki jing e bakat kani Sha kim pai jing kham ma no ban pli bat ki lo ki chor kim la ban don ring ka
Kini ki Arngut Shipara, ki Judan Bentaro Benruai, hakakan Hunruai, kuaya jong kabalang Presbyterian Ïewpomtiah. Bat kambon sien, na ki jingruai bakiju leje Shem benta hakiran san ruai baperoper. Kidai bet ki jingruai ki be juya ruai tang maki Arngut Shipara. De ba ka jingruai ba ithau hakini kisngi ba menta ba ngim yo shu ban le chakai yang bagantang jong blai bangin ya belong jia seng. De kadang ko kata ka jingruai laki yang mani ki kerdap ba laki yang mani ki kerdap ru bangin ken mau pa dia u trai mo ya u blai hakadonut ke jongi bangin syakri ya u hangno bangidan langidan hayang ne ngidan hangno ngidan ngila ban syakri ya u kan bagi kamjan kadai ketu ka jingrai laki yang mani ki kerdap ma ki trong ban mani ban kin ma ching yap u trai o mi so kong ba ka din la ka don sha ngai ban shakri ringkat Shipara em yang i kam sha menta yo le si u play umon shara yi tu pai menta laki mani ki krude laki sur baji ki kenja I don't know what you trying in England Namat po jangi usha Halayin in shong man shakri Naki jing kerdu nin yola Kakamba bakra ngin yoi Unpen kya do nut bapa Nakin mau haget semani Ujisu usa merway Kipat babud ya utrai Kidon syae Haka jengkran bat kabat CTV kasamla Jennifer Kharangi bat kasamla Wanda Kharangi kilai tho baki babon na kijing ruai niam ki baki ju kham ruai baro shikata ki dai kijing ruai ki bala tho batchna sor da uba smiling face melem ngam ubalong wei na ki riudan sap nong tho jing ruai ubala paunam hakaleng ka jalla ubala tho ki babon ki ja jing ruai bat ubashong basa hakani hi ka ju kashnong kawe ka dai ba ngisngongu yu blai ba uai hangi yaka ta kasap ba ublai uai po jangi ma te komta ken ngimla ban ai yu in return batang ba ka e bangila ban ai pat te kadai ba ngin pendan burom yu leng ba kata kasap ken ka ba ublai uai po jangi leng ba ki sap ki ba long ka jingrai ka jangi te komta ken Jing start brew Ki bom tip shuk padon ublay Jing pang ki puste shakuleng berthay Bon ki pasuyap lakum kading papuru plan Mynsiem Ki suryam bria ki sawa kaleng berthay Mynsiem ki ap ha jimpang asno shirkay Hari jungi en ngim kwa ba
Yo snow ya la kachat penril play tu ma watho Satan ki jing cốt la ki ding pen kyang ki khang len ti Long yin ki ba do manu ba yo i La be ki kam ki cha Ni su shep ting yo lam ka kla La shong ha yin Ada ingin ba Kini ke Arngut ki lapan pau perthai ru ik jingrwai niam jengki lengba ke YouTube channel ke bala ai kerteng balam kharangi. Mynsiem hingi ruai jengwai gospel. Hayang mani di don kapur bangi ruai ki concert, gospel concert. Di kumta tang muslim gi ruai jengwai. Nyam hi. Ka message ki wei kalong ba baru ngi don lala ka jong kasap. But ya kata kasap ka ba ublehi uai hapo jangi ngit pendon kam hok ya kaken. But ladang ile kanu hono kam wala kalong kabarit ne kabahe ru ngin le na kabanta ka buram ka jang ublehi. Ngaru kumtahi kumbaong. Jadi ngide ban long kiba lerit ladangi ngi rai na kabanta ka buram ble ngimde ban sngo sarong ma. De ban sngorit ngide ban kenma wa de kasap kadi ubleu ai ngi ngide ban pendon buram yu. But ngim jude ban sarong tangatai de ban sarong. Ri